ke Rainbow of Sounds Music School kepada Nasional Maubri Riboy District ke baju perlong Sisin Citayo ha ke sisa janya Little Flower Higher Secondary School Maubri kedon bunjait kinukom hikai ha ke liang ke tem keput bat karwai ke siau kikena akibahan news dem senang kila banwan pentebit ha ke neg music school bat amdam jinge na ke bentai ke larang baru banwan pentebit ha ke neg music school kalentiat banyo ya kanang katip lane ka jingnang jing start hakini gisngi ki bamantah ki kena school ki don kamro ban penlot ya kapor ha ka ban kilan met badru ban klan ka met kapat banin simpenta ha ki jingi lekai beper ki bor pniat school jong school beper sakeleng ki jupan long ya ki lempung jingi lekai na ka banta ki kena pule bakin kampro ka jabing omtang ban perkhat ya ki jing pule henre ban start ro ka jabing kumno bani lekai ki bor pniat school jong ka Seborlang Secondary School second Riboy District hakini ki arsngi kila perlong ya ke Sportsmith joka school ya ke balas dang hendin gasngi bala penha perdano menta kasngi ha ke bagi kena pule jongan ke silam ai jing hikai kila sim benta ha ki ja jingile kai beper ki bala bu da ki bor pniat school nadu stem ar hajar lai balas dang banseng ya ke school Seborlang Secondary School second da ke jingkut jumut bat ka rai rangba jong ki khandai ngut ki rangba nagene ke senong kila seng ya ke school bat hadu gine gisngi ki bamenta kala nang telun ha ka bit ka biang wat lagi babun ki jinge kimi na kapor sa kapor hene kasngi ha jing panha perdaya ka Sportsmith lawan ban sakhi do presiden ka seng KSU na not Khasils District Unit usamla federal kar kamni ha ka jinge senran lang jong samla John Lengdo do presiden jong ka KSU Nongpo Circle usamla private matong ubade general secretary ka Umdan Circle kinong ilam ka second sports club riurong ba ka than lembat kiwe kum ke jingai mesi megi kena school gi bajob ha gi jingi lekai beper la la ru banai dagi khusnam si kidang job to ke jingi pun berulang kepada fight ke Blue House percaya ke Green House Peni lah kejang ketor ke Blue House percaya ke Green House mana bencoba ke first round kejing pun berulang kepada fight ke Blue House first round winner Toto ke second round ke Green one number I love ya ke Blue House Blue House sudah melap ya Green belum menenjat Toto ke Blue House Green House sudah melap one melap ya Blue House tekan jet winners top of rock Red House menuju Kermanta Red House bernama ini menunjukkan ke Blue House selalu kita siap sudah dan support yalala di Blue House kata mentok the last round Green House
haba lek kai relay dala tangway langut kimla kamut kabe ban job ru rei ka teamwork kamara ya borok sangut kinwara ya ka jingjob larangi perkhat ya ki disiplin ki prepare ki ba phi philayo bersibenta kadai borok kadai ka teamwork bat ka bakarpang nakata kadai hi kasap ka ba philadon ka bo blay no bu nong thau lai happy bat phiyo ban panon kam hok lemba jong ka jingpli lat lenti jong kane ka managing committee ban pelong ya kum kane ka annual sports meet bat shwa ban poi seta ka phang ngaso ngamde ban klet ya ka ka bangala ban yang kumne hakmat jong phi kata ka bong ya kita ki kmik pa kila penlut nadu ka basdang jong kasgi kaba pisang man pule hadu bapin dayo ya kam kajam kaba pin salong haden habot kaba kini ki kmik pa naso ban ai jimut lang ya kiru kadon kaba ki kena school menta ki de bal kham shempang ki belong very talented ba manong ipi ki judon ya kajing wara nam ga juki la kalong shibet damit kin sara lagi jong ki medal ki trophies ki bakin sapani ki kmik pa ki jongki pej mai ngalawra ne medal ngalawra ne trophy kaba ngalayo ban lekai mene po annual sports meet kabla pelong da ke school sebor lang secondary school ki kmi kapa ki di kong ki ban dokumen bat ki ban yero ya phi kandon ru ka benta haba phira ya ka progress report ka jong phi ha jong ka kut jong snem sya kmi kapa bat ki kmi kapa hi ki yero ya phi dei ubastat Fitri stom pila puleba bat pilayo bat kait yuso jong jingjob bat pidon ru ki por ki benta kaba tayo latayo ki don ki classwork ki pile ki don ki homework ki pendap pi se peni ya ki pa ki jong pi bat ki shero ipi teng don ko por pi se draw ya ka dur kambun ni se draw mo ki dur habile drawing ikan mau bai yo kalum ya ka ying bat ya ka dur ki pa ka bangi smart ban le ta ka por jong aru por ngadang red nang school wat ngatip baka po jong phiru phile kata hari ka jingkli kalong kikmik pa ngan simlang hanga bat hangi borok kmik pa keipat ka jingkli ka bangan bu api ki khna school haba phiyo ke medal hapidro ya ka dur jong ka ying pidro ya ka dur kini klum ki wa kitem pidro ya ka dur jong kmik pa ka jingkli nga kwa ban ong yapi happy lapiso kumno pisudro ya kita kilum kiwa kitem tang ba piso ban pio bat uto pencil draw ya kadur kmi kapa tang ba pio ban bat uto pencil ban draw ne piora yo medal ki trophies tang ba phila ban pdi takasap ko jompi ka jingkli ka dei ban bu happy iwei pa iwei ka kata ka jumut jompi haba pi perkat namar nga soban ong kumne kapor kala kala menta kimi kipa menta kila de ban dunano ban yero iki khun ki ti ki joki haba kila ban lebha ban kunjo sekinam ki buram namar kane ka perthai menta ngani thok yepi kadai ka bolong ka competition kalong hadu kata namar nga so thu hakipor menswa ka bolong mene ki nongkran news ne menswa kiong ba kila sakhi ya kisamla pule kimla ban pendap ya ka SSLC lane ya ka HSLC henry kini ki school ki bami menta kini ki school ki banga sothu kala ban kut no tong hapo second hapo secondary school ban nganang krani headmaster mene ba menta ka election policy kala di kapor bang hap kiu kedan no plus 2 ya kino ki secondary school ban ngaso thu ba ka jing jong ki managing committee ban peni pat ya kita plus 2 kane kade ka private school ha ka ba mangi ki riu rung ba ha bingi pet ya ka ji sa din jong ka snong ka thau ka jaka ka jong isane na du ki snem ar hajar khat khandai khat phra sha kitu ki por ki khon ki jongi onda kila poi ha ka class 10 onda kila tho selection test bun baki sabat ha ka selection test pass we arngot selection test onda la poi final pan kine ki we ki aru kim poi shu hau thong jongka jingjo ki khon jongi ba ro ki ya fail ha ka matric
tengi nge ba ka ka ba blei ukur soi kuren lang ba ki jimut jing perkhat jongi ki orang ba la dei ka por le se banyin bu da kano ka school nang ba kan ra ya ka dong ka than ka jongi kum ta ngi le kot ngi le rai ngi la bu da ka jing duai kum ta ngi la seng ye ka school house nem ar hajar lai bat uthong jongi na du basdang bangin poi sya du kaneka kerdan ka penyedon menta sya ka secondary school bat la dangam bakla kumbah news nem mat sat ba kaneka school kala penmi ni kena ban pas ya ke matrik bat na kaneka school kidon ki bawan ka first division bat ki rung ki we ki college bat menta ki dia diap MA MSc kita ki dagi kena jong kaneka school ka jongi te ni don sibon ki jing ha bengi peniat ye kaneka school te ni ya trailang hi rengkat bat ki nomi khmat ki jongi bat ki we de kat bala kadai kawai ka ba phio ban pen pau ya ka sap ka phung ka ba phidon kam tam ba phide ki kena school bat pitip ha ba kini kisi ba menta ka kam sport kadai kawai naga kam ka ba phila ban kamai ada phidon ka sap ada pin kam hok kat kum ka sap ka ba ble ul IFP ikwar khnya ban kan mau ka to ni kibnai kibla le na sedin jongi na usnem arhajar arpulai isemla Lionel Daryl Remey ilayo ya ka best goalkeeper under 19 tikane ke bro kati ka jimpun kam hok jongi ya ka sap ka ba ble ul ai tekermen ba nangilang jumpi kena school pinya bot ya ka galenti kaba ma ilaja ilailam ai dik civil no khamtam manalam nagar ka district di bhoi ka jongi tikermen ba kumala yalam mai ba ka ri bhoi kamde su ka bansadin hagi kam sport kalau nak kiu nak por sa por ka nak senyong sibun avde ka state perkari jongi bro Langta ngamur bedong ba kamdi tangga kata kabak kong santam kadai bapin kongu yakino hikai ban pule ban plejmut ha ka jimpule puthi ka jongpi ka jimpule puthi kadai kawai kaba yalam nanti ha ka jim kaman kasi ka jongi kajian ti hidim paman si jongi ban ngasngeu ban ai kuplay ya kino hikai bi jongi kiba lapenlong ya kanika sport annual sport meet ha kanika teo namar ba kani kadeka we gelat kaba nanglang jupi pila man pen pau kermen ba nangling sakmat akisnem penwan mapinaya pelong kum kini kijaj annual sport meet kiba pi pelong namar kalong sisa kabi idon kam ha kini kisi kiba menta